Menta ka sngi ngila poi ha ka sngi ka ba sau pho phra ha ka ne ke jinyat li jungi ha ka jimpule ya ka wei ka khot Bible ha ka chisngi. Kada khot Bible menta ka sngi ka long na ka chithi jong u apostol Paul sha ki nong rom ka nong ma phra kada khot ka ba ar pho phra ka ktin jong blei ka ba ong kum ne. Bat ngi ya tipro ba ki e ba ro ki ya trelam ya kaban penbaha ya kita ke ba i ya oble ya kita ken ya ki bala khot kat ba kum ka jing thmu jong kani ka khot kalong ga khot ka ba don bor ba kalong ka banta jong kata ka chithi jong upor sha ki norum ka kot ka ba aya ka jing shemphang ka ba jelush phang ka jing thmu jong oble nak banta jong bru la jushim ya kani ka lenong kum ka wena ki lenong ka ba pentengan tam ha ka Bible ka ba penksan ya ka jing tikna jong kata ka jing age bat ka jing sanshar jong play upol ulat ho ya kane ban aiman sim ya kita ki bangit ki ba kendo ya kata ka jing sha penjitam ben bat ki jing yale ka penken mau yang i ba ublay utre wat haki por ke ba tam jong ka jing im ka jong iru upen wandur ya ki e baro na ka benta ka jing thmu ba kanja blay jong bat na ka benta ka jing bha ka ba kut jong kitu ki ba yaine hau hakne ka perthe ka bang i menta ka perthe jong ka jing e ka bang i kendu kum ki khlam ki thma nang ta ki jing tunjo shimat kalong ka basuk yang i bangin sya penbor lani bangin sya ngop hagene ki e kani ga khot ka pentik na yang i ba ublay udan ha ka bor wat haba ka jing im la i kumba kalong ka ba janjar henry ublay uri ai don rengkat lembat ngi bon ki bru haba ki kendu ya kata ka jing e kala bande ha ka jing de jengki kala bande ha ka kam ka jam lani ha ka kot ko khia kani ka khot ka penslur yang i bangin syania hauble ubala ban wanra yang kata ka jing bha wat ha ke jing e ki badom tam lada ni syania hau ki jing e jong ka jing im bon sin ki sngo ba kim don jingmut henry kani ka khot ka penken mau yang i ba ublay upendon kam ya ka we pa ka we ka jing shem ban penwandur ya ka jing long jongi bat ban pendep ya kata ka jing thmu kala bande ka jing e kala bande ke jengsuk ke jikmen baro artli kini kidon ya kata ka benta ka bakrau na ka benta ban shape lani bantai ya ka jing im ke jongi kani ka khot ka tunjuk yangi bangin bat ya kata ka jinget ka bomla ban pangki da ka basyania ba ka jing thmu uble ka khamba ban ya ki eki ba ngila ban motor wat haba ngimyo i ya ka dur ka bapura perkhat ya ubru ubadu ya ka kam klem na kami lenti hakaba nangkong ka sngo usngo kain ba ka jing im jong u ka long hap leng jong ka jing e bat umla ban ngit lani umla ban pediang ya kata ke e ki bala jia ha ka jing im ka jong kumno ka ni kala ban urlong ha ka jing im ka jong henry kat ba nangmi ki singkipor kani ka jing du jong u ya kata ka kam ka jam ka penlong ya u ba unwat da ka we par ka kam ka ba thamai kabaya habat ka jing im bat ka jing sngo tenat ka jong u bat ka ba ailat bahayu ba un shakri yakiwe kani ka khot ka penken mau yang i bawat ha ki khlimat jong ki jingdu ne ka jing sngo si uble utre shadin ban wanra yaki e ki ba kham khrau ban ya ka ba ngila ban sngo tho toble un kurkhu ya kani ka jingpule jongi ya ka khin jongple ha kani ka step jong ne ski bat ka jing skap jong phi tungin pendem hakwan jong ble daga bangin duwai tungin duwai ko ble bu pa ji ubahab neng ni aingo ya me nak benta jong kata ka jing kular ba mi yaitre nak benta ka jing bha jong kitu kiba i ya me haki por jong ka jing khnyum ka jing kendrum kendram ka jing skosi ka bom tikna penken mau yangi ba me don kata ka jing thmu ka ba kham khrau ban ye kata ka bangila ban yo i ha ka jing im ka jongi try to hikayangi bangin syania haka jing thumu jomi wat habaka jing im kam don kata ka jingmut yerap yangi bangin bars kham ya ki jing kular ki jomi daka batip ba me penuan dur ya ki jing e ki jongi shaka jing phla bat ka jing yele jongi shaka jing khlai tu ai ba ngin yai da ka jingej daka banget ba baro ka ba ni ya kendu kalong ka benta jong ka jing thumu ba kenja blai jome nak benta ka jing im ka jongi
Benton kam ya ke jing im ke jongi turai na ke benta ke burom ke jome bat ban yarap yanga bangan long ke jing shai ya ki wepat ki beton kam ya ke ni ke jing kerman ya ke ni ki eki ibarong ipan ngi duangi kerpat hak ke kerteng ke bakhan bor tam jong turai bat unong panem jongi Jesus Christ